Parlok baro le si mentau senam kan dei kasien ka bakadu ha ka ba dei bat ka je ko kwai do kha bat ha kan ne ka komtion ka bangan tap ya tu ep la ngan tapan ep ka long ka e ka ba plai ep la ne ka pan kan dei ya ka man sim jong pi kham tam ye ki parlok rawan ha ka ba ka ne ka komtion kwai do kha ka long ka ba he ba ha ka ne ka smi ha ka ba mentau senam la ban dei ka komtion ka ba he du apo west khazi listrik ka ba dei ha po pung pam phanai kan ni ka price kalau ka he du ha ka ba don artli kish polak bat ka don kalau kidro na ka masta ka kali marti 800 ka ba thamai tem parlok baro yo le si ka dei ka jing don bok sang pi na ka masta ban penlut ha ka ni ka christmas bat ka new year ada pi yo ya ki kilak ki ba ki nok ya kilabu ha ka ni ka competition tem mentaj sendon ngan wara no e pi ya ka ni ka poster ha ka bangan petip pi ya ka ni ka competition Tiga dia ko kwai do kha ben penyai de iba pi marwen s nong sik ba tei renggat bat ki parlok ka chaka ka de pam phnai nong ston west kha electric pung iba lan nong sik lem ti ban lej na shillong shanong ston ka pung ka don harut surok ba ka ne ka de ka last game ka ba he du ha me khalia jong man tau snem te ka pung ka don tang ka wi bat ka trik ka de ha ka khat yo trik banai ba khat ar jar po ar ka ba de ni sa jan man ta hi ka ta yo bat ka por bat tang kwai ka long kandai teng men step hadu lai beji jan mit te ka dor tiket ka long tang 1000 tingka shir wiang we kwai te ki price long kum ne ka baning kong chipolak ka baar chipolak ka balai sanlak ka basau lai lak bat ka concession e ka don hadu arpo tli ka mot mar chilak tingka ka mot ka concession e ka don arpo tli lak concession B part ka don arpo tli ki san po hajar tingka kemud marsan po hajar tingka pinyo ha concession B hadu arpo tli ha ka tegasi kan don ru ka lokidro ka banikong ka long ka brand new Alto 800 STD ane ka pisa arlak san po hajar ka second price ka long san po hajar ka ba de ka pisa ka ba lai po hajar ka ba de ka pisa bat ka ba sau chi po hajar tingka Teka dor tiket kalong tang lai spa tinggal tiket bat san spa art tiket kemudian tapi kit san spa pinyo art tiket lah yo discount no chi spa tingka tang kane ba baro das no ha select katiga sngi ka bari apo pam pernai ha ka ba kan ne ka competition ka dinam ta jong pi kam tan tigi parlok rawan ki pasutna ha ka dia ko ai do kha ha ka ba kan ne ka sngi ga kan dei ka sngi ka pok ka jong pi pila ban yo e ka chula ha ka ba pi program ha kan ne Christmas ba New Year tang chi lak ru kala biang e pi te endi lipai ki tiket nadu ka kan ru tarik benai pakat ar jar pu ar harangkat bat ustikar bu caka ha ka por chipo ba je step pat en pen lat caka shong hadu khat san chi kamut ha ka si to ding kan ru tarik endi lipai ya ki tiket ta kam ta kan ne competition kwai Jisin baladat ki price ki rawan kim dei ban pentut ya ka dia ko kwai do kha ka dia ko kwai do kha kan dia be chakmat kamut la da pi pen klumar haba ka price aga jing dai do kha kala da pim la shu pan pen klumar te ka seng kan yeng be seng kan jan be ya kan ne competition kwai do kha the ancient jing tho ya bar ui dai do kha like no ka silver cup om sha ban sa jing bam kat bom pat de ka por kwai na lor ki do kharim en the thamai khat ar pintal ha ka san tarik nai ba khat ar jar po ar por man step and don kinong dv dikhyang Tela da pikwa ban tip khap mania sobha phun ha uniu number khandai line riu lai nyeu ar nyeu riu khandai not khandai riu sau ar lai nyeu pra nyeu lai not pra san ar lai not way pra sau way san khandai i way khandai not riu ar te ka de ka sngi ka long ka ba kerpang na kam ta jong pi ki parlok rawon yo bat phin puk phin yo ya kan ne ka shipola kat no ka jing man toy ha ka ying asem jong pi te salet knang kham tam ti ki parlok rawan ki ba don pisa ka ba de saw hajan ka bayrung salet knang chaga te competition and re ki seng ti no pan ya ki pan bore pi and re ka de ka mon jong pi te salet ka te sngi adu ka kan ru tarik ka ba de sngi to ding ban let ti dupai ti get knang ba phin yo ki ta ka ki ba kham sutanat ka jaga shong ti tang ka ne kubleish bun ngi se ka du ha ka te sngi kubleish bun tan bok e pi baro ki ba let sa kene competition